megalayapost.news. Kung kawai ni ki program kabatmu ban penkubor susu ya kilong kami katalang baga Nari Shakti Vandhan Adhiniam menta kasingi kinoyalam ka BJP nong po kila penong ya kawai ka program bakarpang hanong po kabalong ru kum shibenta banwanra ya ka jengilong kawai ha pedang gipara nong yalam bat kum juru banang penkubor ya kilong kami haba kiture hakikam bapher bat kamtam hakalan banong nong yalam nekum kinomi kmat pajba nasudang ya ka program ling ba ka jengya pajba Nariboy College pat penkut pat ha office turikam ka BJP kabadan hanong po ban ha ka program ka kong Irina Nyota kalalongkum ka kongsan harungkat ka jingdon kinong yalam senglong kami kinong rap lambat kiwei hakate ka jingya pajba kilong kami kilara ki plakat kibalongkum ka kubor halor ka jinglong yarkan ka jingpen kubor kilong kami bat kumju ka jingyalong kawai lengba kate ka sengi beladon kate ka program layo ruban sam kusnam syakitu kilong kami namar ka jingla jongki bano senyang haki shnong gitaw bagi shong kisa bar hakathan jongki kata kalong hamanla kikam bagi turai kabalong ru kum shibenta ban aimen sim ya kilong kami habokren hakate ka sengi ka kong Irina Nyota kalakran ru hlor ka jinglong bakerpang jong kilong kami ha ka jela barkamtam habai deim bat ki kam yeng kam sam ba kilong kami kasi kidei ki badon kam hakawai pat kalyang kala ajingero yu menteri rengba kari Narendra Modi bat ya ka presiden kari Draupadi Murmu ki bala pen urlong ya Nari Shakti Vandhan Adhiniam haus nem arhajar arpulai kabalong kum kawai na gijing temu ban pun kubor susu ya kilong kami bakin long kum kita kinomi kman lakalong syaka yeng dorbar lok sabha ne ka state legislative assembly ha ka baling ba Nari Shakti Vandhan Adhiniam ladon ka baha bakerpang na kabenta jong kilong kami bakin longkum kinong mikmat pajba kawai ban penduk haja kitu kijing ya bisni ban penduk jaja kitu kijing snew ngakwa ban kentiu iwe ya ikwe ngakwa bangin don kata kajing ya teli kum kilong kami hapo jong ka tembat ka riboy kijing barok kawai ban hapo kani kasi jentia jongi barok kawai haga jelai barok kawai ka pelanjonga ka jing tumo jonga ka lomba lada long kabala ngakwa bangin rading kong ya kijing bisni kijing snew hangane ngakwa ba kandon kijing ye teli hapadem jongi kum kilong kami khanang ba ngila ban pendujat ya kijing snew hapo kari ba kajat ban riu ka jongi namar deitang mangi kilong kami kibas nu thu khamba ya kijing ya pat kijing ya pra haga yeng gasam kijing ya pat kijing ya pra haga shnong ga thau haga balang haga imlang kasalang dei magi kilong kami kibas nu thu khamba ya kita ki baro namar ngi kilong kami long kumakren klam akwar nre ngimben seban kran ya ga jisisya ngi haban pun ya ikun ngi haban kaya ikun ngi haban penher pensan kumno ya ikun kijongi namar kata kadon ka jingkia kaba ngi haban kit kum kilong kami namar kata ngi kilong kami ngi snu thu khamba ya ga kia ga shon hagabi bat ka jat benrio ga jongi ji aman laki shnong aman laki dong idon ki group SFG lanegi o te kajing mentoy kadon chipun apo itu ki SFG ki o kila ban lada kim kum kilong kami lanegi samla kimla ban kimut ban sengkam lanegi kimla ban poi sakmat langba kajing don jong pi haga group haga SFG lanegi wi o kila ban shimlun kila ban seng ki kam ki jam jong pi bapinia chakmat de ban kershan ru ya kilong kami ni kum kilong kami nge hap ban smutu ban ya kershan iwe idon ke jing shibun khamta me ya kilong kami nge hap ban pe ipun nge hap ban pe ke ing kasem nge hap ban pe ru shabar ke ing jongi de idon shibun ki responsibility ki kajing kit kli na kabanta jongi Moy ukpa udon kishen rang di don Henry don ru kakam kabia kabakim smutu kumangi gilong kemi kakam kaba syakan dong syakan sural kakam kabarit kabaria kim smutu kim tip tengi haban pen smutu mangi gilong kemi ngi haban bataya ngi haban ya syakmat ngi gilong kemi ngimde ban randin pensyong tang sejaka pensyong tang ing seja kaptam mangi gilong kemi ngi lerai ni syukur tang haing seja yung poi syakmat de nang ni syakmat yung de bandon kata ka mensim ni de ban kiu syakmat ni de ban ya syakmat ni de bandon ka mensim ka ba
kaban ya chakmat kaban tre nak peta ka imlang salang jungi hapo ka state jungi hapo ka district jungi hapo ka sno ka thau jungi ka kam ka jam jungi ka bangi tre man ka sni ka jilla Meghalaya ka dei ka wei ka jilla ka ba kerbang tam hapo India ka ba mangi angne ngitep ya ki khon kiti kinong kha kinong pon kidei kita ki ba kham kodo ya ka jat ka kur kani ko watra shisha ya kata ka bor ka ba kampun sya ya ki wei ki jilla tenga ai kublei yo Prime Minister Narendra Modi bat ya i President Jongkari Jongi Madam Mulmo ibala perkat bat pensani bhai ke jing sateng nadu 8,000 lai fulai sorry kade ke jing ya kon kade nadu ka pon ka ba menchua kombangia lap khana ya labang kuai ha kwa jong play Prime Minister Barem Jongi Atal Bihari Vajpayee ubalayale shisha banonra ya kata ka kam ha ka bayan dei bat ka kam kisinshan ha ka emlang ka salang bat ka dorbat thawan banwanra ya ki kintei ha kata kami Ndrei kalashu sateng live house nem kalashu sateng nasau magani kade ke jingker khu ka bakrau aga khalwai tare ko banai basau jawar hajang apun rio bagina yo yang ka khubor ka ba sosngan namenta ki kintei banlong kata ka bayar daya ni shibon sha ya ki khon ki pateng ki bansawan kani kade ka wai ka ba mapi ki snong ki ong nong kendong kita ki snong ki basyong sa kendong kimtip kamot ayu kata ka 33% disabilitation kamot ayu ngan pensyaya pimenta kani kadai ka bha jong ka jilla jongi ban ai kata ka bha ya ki kinthei bakin long kita ki nomi khmat namta jopi bakin dan kita ki nomi khmat ki badai ki kinthei pidang nuat banyatur hapo asam li pidang nuat banyatur haki nogi jaka bapi shim kita ki jingge namar ka kinthei ka kham jinsur ka mensiep ka kinthei ka sotho para kinthei ya ka jingpang ka kinthei ka sotho ya ka jingduna ka ye ka sem ka jopi ka kinthei ka sotho ya ki ki benta ba ya ki khon samla banwan ra ban kintiu ka kinthei ka lasha ba ya ba ki khon samla kiammi kiatur kiadawai ka ho kapang kan siam kumba kami nai lagi ngadan ki khon habaka ya ke kali ka kampada ipa ila alu pa kata ka jin bishari ong khon haba bibi syakmat to trai na menta ki babun ya adi sa perkat hadir ublai untuk khuna landa de kumda na pinshay bi baga jingwan jonga kadai kita ka balong kerpang baha menta kasni khamtam ya phi hangi apa ribhai ki bon kita kisap kita len trai pimpoy shadow sa pek hagada ka bella chisni lada ki bat trai ya kam jong sai rendia kan sakot tang hasnong jong pi babi trai bek tek tak itu ikam ban ra ya ladi daladi ngidum la lada nim don kita ki dong ki kmat ki bawan hatu asnong jong pi bayo i kata ka jing trai hak ka jing trai shitam jong pi ngalapoi ka wai na ki snong hangni kaba kadai sa tay sa portan umdan kan no nga dap ta ke jing slosen a bat ke jing kemen ru kawe balay nga dap ta jing sin a naman kimyo support nang no ru ya kakamra ba ki rio to sai rendia ki pelot ki penset hidaladi ki ong yang madam slosen a ya rap lem ban wa ki la ki lendi ma kadon ka skim jong modi namanda ki kintei len cepat blok kibun kata kadeka shima kata ka lakpati didi kaba ka finance minister badan burung jongi Nirmala Sitharaman kalawan rakyat ka budget how arusan rio kerpang namenta ki long kami baka ai kani ka jing ai ki long kami bakin kiyo kham arsya banyaw orang ba nama ka long kami bat ulong pa lada kiat lang kanong kagiyan ka badak ka babyang bat kanong kagiyan ka bakya kara te na ay kini ki jingmot bat kibon ki
produk bakila perni ki ong yimla banle ban peniat sim ya ka lenti ba pile ka marketing menta ba ki brand kaya chaba om ta ni ba pinchna ta jo ka dhara modify ka dhara pila panchna kurta pila panchna ki bag ye ki to pila Meghalaya Post.news.